Orang lekai bapau ka langsning na ka 4th division siya ka Duran Cup. Nga tharai ki babun gilai tip ya uni orang lekai bat uta udai ukermen skem mukim ubadang khat khandai snem karta. Ula sedang ban pen iya ka sap ka bakrau jong u bat ban pelong iya ka kerteng jong u bakan pau ha ka football ha ka ne ka jela Meghalaya jungi. Ha kayom balde ukermen skem udang lekai na ka 4th division SSA rengkat bat kamau ka siang SSCC. Hendai usnem arjar apnriu ulio ia kalat ban lekai na kamta ka langsning FC bat ka jingal enti jong u syaki kerdan ki bakam shalor kalong ka bapla. Kawai na ki benta ki bakong santam ha ka jingkiu bat jingroy jong korman skem kadai ka OM Roy Memorial Higher Secondary School. Ha kabau ladan nadu kesngi ka ba nongkong ka jingyo jikai bat jingroy jong u lengba kerkom ai jinghikai jong ka school kala no senyang ba bantai u kumurang lekai kumba ulong menta. Hakane ka ayom ka balong kum ka breakthrough jong u kerman skem ulai lekai ba bat ka langsning FC. Kabala po hadu ka Meghalaya State League Final hakate ka jingyakun uni usamla ula pani ya ka sab jong u nda ka bayo tep ya ki gol ki bakongsan na ka benta ka langsning. Ukurman skem mukim ula long ru uta orang lekai banokong ban tep gol ha ka Shillong Premier League arjar punru bat ban penpau pertai yelade hakane ka lempung ka bahe. Hakarta ka baka kandai snem ula yoru ia kalat ban mikmat ia ka langsning FC ha ka Duran Cup arjar punru ka badai ka wena ki lempung football ka bahe tam ha India. Ukerman skem mukim mulai tep gol biang hakane ka lempung bat ulalong si bentaru jong ka kunhon langsning ka baklem syakrim ha ka jingkun group stage ha Shillong. Ha ka jingkun ka bedang sudep ha kane ka Duran Cup persya ya ka Shillong Lejong FC. Ukerman skem ulapan ibeng ya ka sab jong u ul tep gol persya ya kane ka kanhun ka padon ya kita ki rang lekai ki batbit bat ki pakensai. Ha papai ha ka jinganti jong ka langsning ha kane ka Duran Cup jong ta usnem arjar apnreu bala ka langsning FC kam syam layo ban jam sya ka quarter final handrai ka jinlekai jong Ukerman skem kala penpau syai bat kala kring ya ka jingsngau tenat jong ki babun. Ukerman skem muke mudi sya ka kerteng kepada ban pet ngor ha kalwe jong ka football ha Meghalaya.